Ktien U Blei ba nganwan ra biang shipia gini ke jingkren sa jisien pat gini ke Sngi. Daga Jingduwai nga penkre gini ke jingkren. Daga jingkyrkhu na Bynta kibobon. Namar kat banang mi ki Sngi. Kat banginang yait na gawai ke snem siya gawai ke snem. Kat banginang telun siya ki babam jukut. Ngila im magipor ki ba bat ngidon kamban Sohthri ya ke jing shisha. Jong Ktien U Blei ha ke jingiaroh bat ke jingiasyllok ke jingi. Ngakwa bangan ai kini ke jingkran kini ke por ka banga ai keteng wat jam Shakhmat Lada Khlem Thikna. Fi kini ke Ktien ka banga kran kadai ke keteng ka banga ai nga ai keteng wat jam Shakhmat Khlem da Thikna. Baling ai kum kata ka jingkran mendag Sngi kada walang ba haga jingiasyllok lenti jangan ngayo ikum ne ngakwa kanong ka jingkyrkhu ifina takadaw ngan pensyai kendiat syai ka bangan keren ia ki katuan nitli ki Nonglum na Ktien U Blei fi haga jingyo i jangan ba lada upriu ule ai haga jingim lada usyumudur lada usyuantat lada usyu tharai lani usyu perkhat bagatu kabule kalak menlong kabadai ong no dikibigi kentien lada usyu pertu buat yano lani don kibale lagale Khlem na Sohthri kan yalam mi fi shaga Jaka gaban penmensau ya ke jingat kan penmensau ya ke jingiasyllok Bat kan penpoi fi jaga Jaka ka ba babi hakaba finda kendit benriu nang ta kapor kala Khlem. Fi ngala ya Counselling magani ka Jingiasyllok ngala ya kynduh shibon ba ki ka jingim imagi Sngi ki ba ki jingile ki jur ki jingpen shoy ki wan ki bor jing dum ki le na Khlem ban kta ya ki priu ki ba Ktien U Blei. Ladangi Ktien U Blei ngi sakut tang hagaba ngi shu yabot teneng kataru kade ba bakla. Ladangi shu ya pet setang ki weiru kataru kade ba bakla. Kabangidon kam bangin Sohthri haga jingiaroh bat ke Ktien U Blei kadai. Bahabangi mut ban lei haga ni ke jingim ngidon kam banda syai ba. Bat ngidon kam banda Sohthri ngidon kam banda ito ba. Ia kata ka bangingile lani ka banginget haga jingim. Fi ki briu ki bale ia ki ai da ka bakida syai kita Sohthri. Kanan ka jing per ka bakrao ber kita ki briu. Ka jing artatien ka laban wan reganom laban pen ki. Ka jing ka laban wan reganom laban pen du no iki. Ki jing kren ben ki jing kren persya ki bobon ki laban wan. Hendrai gitu kebriu ki pada Sohthri kamdan jingpen ki eru emiki nakata daw ngakwa mangan ong fi naipat jam Shakhmat Khlem da Thikna bahai ki egi kini ka mga kren mandag Sngi kadai ka mga dan jingkyrkhu ngakhat di fi baro iba snap yung agini ka par babin pelet jingmut shipar ngan ay gini ka jingkren na gini ka par ka ba ale silai Sohthri ki points ki badan kam fi ladangi mut ban Ri-Bhoi U Blei agani ka pertai. Ladaga day aga banginda Shakri shishayo try. Bat banginda yaine agi eki ebro aduk abakut. Bat banginda poi shaga tong jonga jingim. Banginda la ban job agani ka jingim aduk banginda poi shaga taga jingpendap. Yaki eki bo bahagi bo Blei la khot iga jingim ka jingi. Ngala ong ifingi don kam ya kabangin da syai. But kabangin ya keren mentag Sngi kadai ya ki katuan nitiliki Nonglum. Kiba ngakwa ba pinda Sohthri janai gane.
Kabaningkong kabangakwa ban buang ni point gaday. Lada piday ban jam Shakhmat banyat baru Blei. Ban lei ay na kabentaw trial ni banyalami ka yeng na semla ni laga jong ka jingim. Kabaningkong tam ka point kabangakwa ngan keren nga ni kapor gaday. Fiday banda ito baha yo Jesus Christ. Kajing ito baha yo Jesus. Kadai ka jingkyrkhu ka ba kraw yung ka jingim jaw brio. Kajing bami ito ba yo jisu. Kadai ka jingma ha ka jingiday bat ka jing Ri Blei. Ngayon iya ka way ka nuksa na ka Bible ngan pudi ka ni. Kani kadai ka way na ki ba nga siya snutunat malaga por ba ngan keren. Fi wat ladau jisu ula adep ito yagi sunran. Ulit wat yaki yo Petras yo Jaka yo Yohanes yagi way yagi sunran. Barok khat arngut. U jisu abaw khat yaki uda ito yaki uda tip yaki. Bat makiru kila de kynduh baru jisu kila yo yagi kamba dan preng joki ki bau jisu khat yaki bat ki bobon kila bot yo jisu kila yat baru jisu. Andai napi pudi aga gospel ko jong Matthias kalenong ka bakhat nriyo napi pudi na khat ka bakhat lai ka Bible ko ang ujisu rawan jig pang Kaisaria Philippi ula kli ka sanran jo u da ang ki brio ki ang u nga u khono brio kila ang ti dan ki ba ang Yohanes na Pembaptis kiwe di ki ang Medeu Elias kiwe palu Jeremiah lani way na kinong ito lupa. U jisu ukelipat ikiwang piong ngapat ngalong uay. Ndaw ong ina nagkaktiyan u Simon Petras u yato wang melang u Chris u Ktien U Blei u baim. U jisu ti ula yato ulaang u Sohkymphor ku Simon u Ktien U Jona na baga do baga snam kam simlapan iya katahamen reu kpajo nga u bahabneng. Fi hangne ngan pen iya fi ya kini ngala jukren bon sin. Hendrai kadai kawai na ki jingkren. Let's see ngala nganong ki kawai na ki lenong ki bang Hashem. Kabalong kapadran kamadu kata ya ka jing embryo. Lada kadai banginia Shakhmat ban Ri Blei. Fi ngan ong biang sejisin. Compare di ula itu Blei ki senran. Ula khat iki ula leki kamba kila bot yu. Hada filaman mudur hangne bau jisu udang keli iki senran. Wong kibriu ki oinga ngade wei. Manda ong ba ong kibriu ngade wei ki senran ki suk ban jubab. Ki ong kibriu ki ong memedeu Yohanes na Pembaptis. Ki wei ki ong medeu Elias lani Elijah. Kiwe ki omede u Jeremiah lani uwe na ginoy tulo pa. Fi banyat khu yo jisu. Da kabashuong kiwe kadai kabasuk. Bat kata kadai kabasneo. Bangi Ri Blei. Da kabangi shuyo sngaw bangi shutip na kiwe. Bat ni Khlem da sngaw tho bahada la de yo jisu udaiwe. Nakatagadaw u jisu na uladep kaliga ni jingkaliga baningkong. Upay siya ki khat arngot. Ki senran ki baula shania. Uong pipat piong nga ngadewe. Kata kadek ka jingkali kabaw jisu ukwa iya ki senran ban kali. Fi nda ngalayat bet ki brio kumbakatuan isnem. Nda ngilaya trey ka kamu Blei kumbakatuan isnem. Ngandang kli itu ki brio ki bayayat bat nga nganong pito yang nga dewe. Kakasngo kumanong sngo kumbakren klumar pun man. Hendrai nda fi pet yo jisu ne.
ukli ki uang ngakwa ngan tip na pia babi buat dia nga. Fitip na ngaday ngakwa pin sngoto, ngakwa ru nganda shy, but pin the shy ru. Haba pi buat dia nga, pide tip ngaday namar kwa u Jisu. Bandan kiba buat kibam tip Jisu, kibam ito Jisu udewe. Kataga de bang akwa fin de shy ba. Wali ong ala suto igani ala suto Kaniga de jingkliga badan kam tam yo wipe away. Fitabam nakaniga lenong an keren menag Sngi. Kidan ki Ktien Balang serius adu kata. Fitab ngan bo ni Ktien. Lada pi Khlem ito bahayo try pi Shakhmat U Blei haga bakhat do ong ifingam ito ifi. Namar pimla pinito yo try shabreng. Khlem de ito bahayo haga ni pertai. Kataga de bakta i jingim. Fi hangta finyo iang ne bau Jisu kulig sunranwang. Pi pat pi ong adewe. Ngayo sngo no way nongkren ubakraw. Bawang ngamda sngo lingo iya ke jubab ko jong Petras. Hendai utang nongkren uong gani Ktien uong lingo. Kawai ka bang lingo kadai. Kajing snap jar jong ki khat wengon. Ngaro ngasngo tenat iya kata ke jingmon. Bandau kli wong pipat piong adew kat wengot kisngap bet jar. Fi agapar bau kli ningkong kipriu ki ong adew paro kat arngot ki jubab dengan speed. Hanrei ndau kli kabiyadai bat ki jimat. Kat wengot kisange kisngap jar. Bat kata ka dega mapelingo. Ubayang jat ban jubab day tangunehi. Upetras uyato wang. Melang ukres. Ukon jang blay ubaim. Fi kaniga jingpla. Yangi menta kam nakta yangi. Kat tu kat ni century menta kamlelei. Handai hagani ke par bau Jisu dan naga pertai. Kat kum ke Torah, kat kum ke jinget ke jongkijiu. Uno ba kamela debo de Chris. Utau Messiah, utau balasle. But uno ba playo tabau de Chris. David lentemau. Nakatagadaw ki katwengon na kaliw Jisu ang ngadewe ki snapet jar na magandang kajing shepting. Kadbaw Petras. Dan jingmat shepting. Sangeru bankren uang bet. Melang Chris. Ukon jang blay ubaim. Fi ikaniga jing ong jang Petras melang ukris. Ukon jang blay ubaim. Kadai ke jing pla. Ya ke kaba kraw palat kaba mi na kata ke jing sngoto bat ke jing shy. Kaba uyo. Ndai na uhi. Henry na ukpa ubahabneng. Ubalang blay. Namaru Jisu ang iginigiktin ang suk mame ko siman ukon ujona. Nabakado bat ka snam kam jimla pani ya kata hame. Henry ukpa jonga ubahabneng. Hangtangan pani fikandiat. Ya kanigadega bat don kam kata kaniga jingja. Fi ban itho bahayo Jisu. Kam day na kapapiyo iya kalenda. Bani tro bahayo Jisu. Kam day ru tangda kapapimat yaki kamba.
Bani tho bahayo Jisu gamdairu tang namar balaikai may pa bilaikai pi jinseng tapa pi abot perlok ne pi abot ya gabriu ne ubrio kamdai kumta la banan manu ba yala me pi jinseng ai ngoi Blei kata la banan mik pa ba yala me pi Jingduwai ai ngoi Blei kata Henry hakajingi dai bat ujisu hi Kamdai kabang isu mudor ngisu tarai. Kamdai ru kabang isu pertobot yano. Ukhon ubalayalam ukpa ban Shakhmat U Blei. Umday ban shania sa agatau dan kaman Sham Marwai Shakhmat U Blei. Ulok kalok kibalayo yalam ban Shakhmat U Blei. Kidan kaman Sham Marwai Shakhmat U Blei. Walet ong Sham naita. Kito kisyalam pi. Ngakwa ba pini Sham bat pini ito. Yo Jisu Shakhmat. Nama kajing ito yo Jisu kadan ka baidong ka bakraw. Kajing ito bahayo try. Kadai kaik ka bak. Ngan bo na kawai kaktian. Pilong kibala kyrkhu. Lada pidon kajing ito bayo Jesus Christ. But kajing bom ito yo Jisu. Kadai ngan bo umne kadai kajing jinjar. Kadai kajing kabakraw. Fitebam. Ban ito yo Jisu. What habaw Petras ujubab kabadai ujisu ang mday mame Petras bajubab ikata mday mame bala ban snutho umta re de kupa jong ababeneng uba ajing shayame fi ado mentabale mi gibriu kiba artatin kimi gibriu kiba Khlem shakri baha kimi gibriu kiba kajing alapen shongiki kimi gibriu kiba kajing shakren ben ka pen sange no iki kimi gibriu kiba ma ongno kiba lada dan ba ben iki gitut no baro kata kadai tangha kaning nongrim lada fi itoba ya ka even skap Ubriu bala ito bayo try. Uya per. Sngap ngan penifi ko Ktien. Kajing ito bayo Jisu. Kapen kha. Ya kajing Shakhmat U Blei ka bakraw Shakhmat. Naman napipuli yanang ni. Jisu ya kran baru Petras. Wang memelang umau. Nrea lorjo ni umau siyang antay ka Balang. Tang bahaw Petras wang ingin Ktien. Wangan ay hameru iya gishabi jong kay hima gibneng. Fi unum ay shabi. Hagibriyo kiba Khlem ito bayo. Lada pimut panlet jinglet. But fi khang talaga yiyang babihap ay shabi. Hanure hanu. Finum ay hagibriyo kiba ito bayo fi. Namaru shabi uday kaspa kadega jingkyrkhu kadega jingiam ushabi ubapi ay kapenpau ya kajing shania but pin shania no lalaki Khlem ito nakatagadaw hado mentagil Sngi dengan Shakhmat U Blei dan tangkindiat kibriu kibasham shabi Tangkin diat kibriu kibayo shabi ke jingam. Kamun sin ni Shakhmat U Blei yang shabarwe. Let jisanya le ki kam ke jam merkhang ni Khlem da yorong. Ni Khlem da la man wan rai ke tang jing trai ke bashisha ke Shakhmat U Blei. Namar ni yang nabar ni Khlem yorong sepo. Jong ke jing Shakhmat U Blei ke badai. Namar ba 4 dan shabi pilap ye kibriu badan shabi. Kina let akno kadan ke jing pelat kadan ke jing plenti ke bobon bagin sham ke jing penem. Ngan peni vi u Petras udai ubala ito bahayo Jisu baru Jisu angan ayame ke shabi barabo
yo shabi how Petras pi u Petras naula yo shabi dei mo uning kong ubayalap la jar ki kala bamot dei mo u adien ubayalap mapen kya yo mapang basana jar kala bamot dei mo u play shabi ban let jigi gentle lagi yung Cornelius u Petras u dei ubayo shabi na yo shabi balay yo shabi dei ni nang ka khan rio balay nga ongum tana mar ba Petras u dan ka jing itho yo try fi teng ni perkhat bangin donbor daga bangi le ke bangin laba blay un shania la na fi Khlem itho tagadaw nga sa fi wat jam Shakhmat la na fi Khlem da Thikna fi Khlem da shai fi Khlem da itho ba nasutrat ba igini ka bang kren na magade ka badon kam kat u Yohanes nong Baptist na pipuli na ka gospel ka jong Matthias ka nang ka bakhatway ka nakhat na baar upala yalap shuayo Jisu unang pertah ka riklaw na wano Jisu day mauba pertah sige Jew hakmi khon lang brat jong blay uba kitno iga pop jong ka pertay ude Yohanes nong Baptist uba introduce yo Jisu ha Jerusalem ude Yohanes nong Baptist uba Baptist yo Jisu aga wa Jordan but ude Yohanes ro uba yo ba umensi mkhot yo here how Jisu aga durmet kum ga paro but baga sur na bleng ga wan ga bang uniu long khun jonga how banga it but nga snow ba to pin snow yo ude Yohanes uba yo ye kita ki haga jinga dei baru Jisu handai ndafi puri Matthias kala nang ga khatway ka khat ga ar fi yo ba Yohanes ndaula adon ha bindi ha ajil ha Jaka ka bo Shakhmat ban shakrai kle ukhat ye ki sanran la jang wang kilet yo Jisu kli mede tau bang ya ap neng ini ap yo wepat nga perkhat vi teng snow biet ye tan rei kejaya nga ndah bangi don nga jing compare fikran song shit kat no yo Jisu fi alap song shit kat no yo Jisu fi it kat no yo Jisu fi fingat kat no right ndah ba fi samar way ha Jaka ka ba pimpai perkat u yani supai shajil ha Jaka ka ba umpai perkat baru tipru ke jingim jong ugan poi shabam day kawan ke jing artatian udang pa ban keli medai tau Chris neng ini up your weapon malayo ke jing shakri blai janga iki priu ki bayat ki bada donbor ki bada kumbagi shiram renda ba ki barakhait ki long persha ki khamtam le lende ki poye ke Jaka ka basa marway finyo kim jula sho banyat namar kawan ke jing artatian nagtagdaw kani ka lanong ka mga kren ka kraw palat na Khlem kren ni ka kung mga deban kren namar nga syukwa mga nuan ratangi gani ba kadon kami ngi bangin na ito bayo Jisu ladagadengi bangin jam Shakhmat fitip ka baar ka bangi deban ito ba ga jingim kadai ka ngan pni fi naga Ktien U Blei tangini pule naga gospel mapinga kama apostol ko nang bakhat kendai ngan pule naga khat ka baning kong gumne kala jamin ba wa Paula sudah na Korin ba Paul ndaw la lyngba ye tagi pang ba sheneng ulawan services but ula shammi balang sanran but ula kliki pila priang ne yo mensim ba khot men ba pilanget but kili tu yong ngem shimla yo snow wala la don ne mensim ba khot fi kani nga kwa kan ra biang ngani ga par bakini ki sanran ki jong Yohanes kini ki ba let jingisang ki bala yo ki baptiz of Yohanes ndaki wan shagani ki Jaka badano Apostle Paul u Apostle Paul u Khlem kli ki ya ga way pag jingli
ka jingkali ka ba mi na wap supal yakini ki sunran kadai ka jingkali ka balaja menta ngajuong ni ta Ktien kani ka jingkali ka laja na ka Balang kalaja na ka ri si Jaintia kalaja nagi pastor nagi basan nagi rangba Balang nagi nongelam niam kalaja ngila bujili ya gani ka jingkali da kiwe pagi jingkali ngi bujili da ka bangi ong pila rung Balang pila penbaptis pila ong no mo pila le kumta pila long kumta fi ngi bujili ya gani kat ba wap supol ndawi kynduh ini ke brio ke jingkali ke benengkong ke dai pila priang ne me men se me khoi men ba pila ngai nga kwa ba pin perkhat bai kata manu tharai basai kali fi menta hato ni ke jingkali ke dan ne menta po ke jing seng ke babilai bale pim kali ke jingkali ke jing em jong firu menta Sngi ngala priang ne yo men sim khoi ke jing em na du bangala ngai hidup kabang si palat menta ke dai badan lelei ki bahikai sendan ba men sim khoi dei blei dan sendan ki ba angru ba kham dei shu yangi dan ki bahikai ba kham dan shu yangi wat ki kamba kim dei shu nga perkhat akan urukom pipuli ke Bible ngadang siyo ki katu kan negli ki jingtho ki bala tho hakata ka rukom ba what ki apostle kitu ki khanan ki apostle ki dei ki bau jisu la jet ba kala kut katu kam dei shu menta u blei khlem tre shu de ki apostle de ki prophet u tre de ki apostle de ki pastor de ki teman besan de ki napa fi shanu ke Nongrim jong ke Ktien ke jong blei but hakan rukom ni wengi ke tan ke Bible nama pinapuli na kisitisi ki abasas nomba sau u jisu da yap aga ding fnau da kiyo shibneng ong Paul but u da wan ai ki jing ai shi ki brio wan ai ki santali ki jing shikri yo apostle yo prophet yo evangelist yo pastor but yo nongikai tela de fiom dan sho ti shin kini ki bo jisu da yap u da wan ai kum ki jing ai sngo ba shi ka Balang shinu ki dan gini but kabang si mentakalong baka jingkali kabaw Paul ukuli gini ki banget ki bawan nau Yohanes nong penbaptis ukuli ang pila pudiang ne yo men se makoi kani ka jingkali kala ja menta finle ayu nakabenta utrai ukuli Paul finle ayu pinle chano lada piwan jing sengle pimdan men se makoi pinle ayu Upol tip tela di. Hadian bawa anan ya zuan dua yu. Hakapor budan hakatu ke Jaka ka bawa matla. Marsendap dua yu opdiang yu mensema khoi ka keladur ke jing emjo. Udah tip syai bau brio ubala syam jisu ubala itu jisu udai banda itu ba yu mensema khoi. What you sha ba yakajing hikai yo men se makoi ba an weng no nagi Balang nagi jing shikri ke babilai ladam dan jing hikai yo men se makoi ketuka jing sang kam dei ro ke jong blai namar pitip ne am men se makoi wan jing ni ke pertai kat kum ke gospel ke jong Yohanes lada pin pule ke nang ke khat sau ke nang ke khat reu jong Yohanes pitip u jisu pa yo men se makoi ben la yu ban pen kre yang ba di pi ya ka jing shakri blai ka shisha ban pen ko bor yangi bangin layu bangin Sohthri ka jing shisha bangin ya ka ni ka pertai bat bon pen kre yangi bangin long ka nonglai kurim ka jong trai ba ba jisu wan unwan shawi ka nonglai kurim ka ba donburam ka ba Khlem thobria ka ba Khlem sti
Badai nak kita down dah pimdan yo mensia makoi ang Paul ukling ni bre pila priang nem yo mensia makoi ke jubab jangan mentagi Sngi kedai wat jam Shakhmat Lada Khlem Thikna kabanding kong pide Thikna baha bapida itho yo Jesus Christ kaba ar pidan kamana Thikna baha bapila itho yo mensia makoi jong Blei dan kam banda yo mat ya ke jing pendap ke jing pen baptis ke jing pen sle ke jong men se makoi like nang ta ke jing Shakhmat Blei kan syukulalong tanggarukom brio bat kam dan jing mat ai baru Blei Paul hang ne ukuli jing kali ke badan kam tagadaw nganom kren lot igani Paul pen baptis biang iki baru bukti ki yo priang men se makoi ki thol pagi duai ki terlet ke Balang ke beringkong ke dega badap do men se makoi ke balak beniang priang ke jing bat ke ni ke ding gedang spread ado mentak ke Sngi Khlem ke pertai ngakwa banganong ifi de do men se makoi ro pila ban tip ya de babide ki khon ke jong Blei Sepuluh mapina kisti si Nongrum kalau nang bapra nadu khal bakhat sana nadu khanreu kabalai kabangakwa bangan kren agani gapor kadai ngan puli fina ga Bible sai sutanat yagani ga yaga chingim go jong Petras Ngap ngan puli na galanang ga banriu de khat ga banriu pun riu ter wang ne nadu kata sibon gi sunran jong ugale kala Diengdoh bat kemelai lem show bat u nama ga tau jisu la kli kita ki khat arngot firu fi man e man leit no anda kum tau Simon Petras le thu u ong ku try de hanu pat ngin yelait memedan ke Ktien ke jingim bam jukut ngilanget bangi tips kamba memelong Chris u khon jong Blei ba MP hangne ru kawan kini ketes ya gisunran namar shibon ba gibriu gila pet no adin bo jisu kren ya gi Ktien gi bakham na ga Ktien ga jong Blei banda bo pat ba ula pet no kisah bet setang ki khat arngut u jisu uang ya gisunran firu hiyaman Manlet no ngas ngolongo hangne ro bagi sunran barakhat ki snga bejar ubayang hangne de hi Petras wang kutrai de hanupat ngin yalet snga amo kutrai ong Petras me ongkum no ngin yalet no nyalet chano Kekam kejam ngalai, kelieng ngalai, ukpa keyeng ngalai, keyeng sem baro kejonga ngalai lot. Ngalabot yeme. Ngalai thuru bamelang Chris ukon jong Blei beim. Menta ke Sngi me keliengi. Hatong ini paidin no. Shanungin lek. Petras jubab ke Ktien ke besuntanat bawang try ngapa de hanu pat ngin yalait snap ini Ktien wang medan ki Ktien jong ke jingim ke babam jukot medan ki Ktien jong ke jingim ke babam jukot fi ke point jonga ka bang kwangan kren u Petras u bot yo jisu udah kynduh udah itho udah mat yo try udah shambo day u Chris u khon jong Blei beim u Petras udah Sohthri yo jisu da ka bor ka jong men se khot udah yo mat ye ka Pentecost But hagani ke jubab u Petras wang medan ki Ktien jaga jingim bam jukut u Petras mdai bu shubot tangkat ta udah syam ya ke Ktien ke jong Blei ke beim haga jingim ke jong katakan ke dai ke bangakwa
ngan keren melagi. Dan sibon Gibril ke itu Jisu. Dan rugi bala priang masih berkoi. Henry ki baga Ktien U Blei ke Khlem dan Nonglum. Dan Gibril ki Shakhmat U Blei ki bale Sohthri sibon. Ki bam tre wat tang ban let chaga Bible study. Ki basngau bala biang. Kidan sibon Gibril ki Shakhmat U Blei ki badang sedang shiram ki iet ya ban snap ki Ktien U Blei ren ki layat hadien ki Ktien U Blei kam donbor ki ndaki wan ji sang kim tre shu ki ban wan ki lawan slam kim da snutna chu ban shong Shakhmat nang tade kim da don chu kala sedang pep kim snutna chu ban snap Ktien U Blei balai namar ya ki Ktien U Blei ngani thui fi de tang ki sunran ki beshisha ki bada iet shisha try ki bada itu yu Jisu but ki bada Sohthri yu dor ng Ktien U Blei ki bada kenkorika but ngani tu fi hangne nda ba ki sunran ki bot chongshit u Jisu kli on fir fin let no namar ki babon ki shiabot nda ukren ki Ktien ga shisha rukim la priang ndai u Petros uang try mo ngan let no sunu in let shaipan ngan let Peter U Blei wat ki brego bukum ta ki bam tip cho shanun let ki bam tip show yu jingem joki da kawai pat galanti haba kila jet yu Jesus Christ but people yang ni ka Bible ka angom ni ngan let chanu try o Petras me dan ki Ktien joga jingem bam chukut na sutunat palat dia kata ka Ktien o nu brio Petras fi Fikin mau aga gospel jong Lucas kulong besando. Uyo igidok khade bo yo snow shuai ga Ktien U Blei. Bo ang ko trying lele stombro shmet ay ng Khlem ngan. Henry namar ga Ktien ga jame ngan piniar ga jar. Uyo kamba dai ga bo snow thui ga Ktien. Bat ndaw nget ga Ktien u pentri kam ga Ktien. Kasi jaga kamba usakala bo mo sa bod yu Jisu. Uniu brio udan ke ike ke bakrau ban hangne u Khlem ang tama melang u Chris uang me dan ki Ktien juga jingem ke babam juga fi kababat iyo brio kade kata bapida itho bahayo Jisu ulang u Chris kabaar bapida yo shamyo mensem khoy juga jingem Kabalai kadai baga Ktien U Blei ka kalalang ka Nongrim mi ka Jingiasyllok ti chofi. Hangta finyo baga jing Shakhmat U Blei nga sa ay kertengi ngani ka jingkeren Jowai nai jam si Shakhmat. Na shuang labiang pinpoy ka Jaka ka be. U Blei kwa ingi bangin ito bahayo Jisu. Ukwa bangin da ito bahayo mensim ukhoy. Ukwa bangin da ito bah. Yaga Ktien U Blei. Ngaju perkat siboni gini. Walang amlaman keren lot ang ni. Ladangan keren ka bakham juli shushu kadai. Fiaban ito bahay ka jingkyrkhu. Mateng-tengi Shakhmat U Blei ngi lek lumar. Ngidan kama na ito bahay laga jong ka jingkyrkhu. Khnang bangilaan pendep ikata kabo Blei ula ay ka jingem chay. What jam Shakhmat? Lada fi Khlem da ito. Tagadaw nga kerpat ifi. Pelet jingmat igane ka mga hikay. Siyong pusan perkat ka day ni el. Naisyo ang anejiseng gum to em. Don't come up in the shy. Ti hagani ka Khlem kapor nga kalabyang. Nganduwai bagani ka mga kren kalang ka jingkyrkhu ifi. Tongin itwai. Kutrai daga jingkyrkhu nga kren ka Ktien ka jame. Daga jingat rukin try bagindan ki brio. Kiban Shakhmat me daga jingmut ka bashisha.
Kibam kuat manusia tenang. Kibam kuat manusia pertobot di kiwai. Kibam kuat ken try manusia antat manusia tarai manusia mundur. Hari try kibada kuat benda itu bahaya meh. Kibada kuat gupa benda itu yo mense mekot juga Ktien ke jame. Try nam ta kita gu try. Men le Sngi ken try ban kta iki men ta Sngi bakin wat shisha meh. Haduk bagian di syamban bagian try. Applying ada sngongo imena mga tip bagani ka mga kren. Kani ka bedan kam ken try. Ngai shime ka jingo bar ka jingiaroh. Ka kerteng ka dong Jingiduwai. Amen bat. Amen. Amen. To blei un kyrkhu fi ku blei shimon. Hallelujah, you Blei, you Balang. Hallelujah, oh Balang.